Lada ngi ïakren hi tang shaphang ka jinglong jingman jong ki surok ha kane ka nongbah Shillong, ha kine ki sngi ba mynta, lada ym dei hi ki sngi shuti, ki nongleit nongwan kim ju lah ban lait na ka jingdheng kali. Ha kaba ym da donkam ban leit kylli pyrthew na ki kumno ki sngew halor kane, hynrei ka dur khmat ka jong ki hi ka pynpaw ïa ka jinglynga mynsiem ban poi sha la ki kam ki jam ha ka por kaba biang. Kane ka khubor ha kane ka janmiet lehse kan long ruh kum ka jingai jingmut sha ka sorkar Meghalaya ban phai khmat sha kawei na ki lad kaban pynsuk khyndiat ïa ki nongleit nongwan ki bym donkam ban ïaid lyngba ka nongbah Shillong. To ngin ïa khmih mynta ïa kane ka khubor. Ha kano ka por ba ki paidbah nongleit nongwan ki ju kham sahkut ha ka jingdheng kali? Ki dei hi ha ki por ba donkam ban ïabeh sha ki kam ki jam. Ha ka por mynstep hapdeng ka por 7 shiteng haduh 8 shiteng ban ïabeh pynpoi ïa la ki khun ki kti sha ki skul ha ka por kaba biang. Bad 9 baje shaneng ha ka por mynstep hi ban beh pat sha ki kam ki jam, khamtam ki shakri sorkar. Ha ka por nohphai sngi pat, naduh ka por 2 shiteng shaneng, ka por ba lait skul, bad 4 shiteng haduh 5 baje janmiet sa ka por ba la wai trei. Bad ha kum kine ki por, ym ju lah lait na ka jingdheng kali. Lada ïakren na ka bynta kito kiba wan na ka thaiñ Nongthymmai shaneng, ki paidbah kim da don lad da kumwei pat. Kumjuh kiba wan na ki thaiñ Upper Shillong shaneng, ym don da kawei pat ka lynti lada ki hap ban leit sha ki jaka ki bym donkam ïaid lyngba ka nongbah Shillong. Katba ïa kiba wan na ka thaiñ Ri Bhoi bad kiba donkam ban leit sha ki thaiñ Laitkor ter ter shaduh ki thaiñ Jowai, la don ka Shillong Bypass. Ha ka jingïaid lynti ka kynhun u PCN ban lum khubor sha kylleng ki jaka, ha kane ka kynti ngi la shem ïa kawei ka lad kaba lada ka sorkar ka phai khmat ïa kito ki bym donkam ban wan sha ka nongbah Shillong, lehse kan ïarap shibun ïa ki nongleit nongwan kiba na kane ka jylla, ne wat ïa ki nongjngohkai pyrthei kiba wan na ki thaiñ Sohra, na ka thaiñ West Khasi Hills, South West Khasi Hills, bad na Ri-lum Garo ruh kumjuh. Ne wat ïa kito kiba wan na ki thaiñ Jaintia, Assam bad Mizoram ban leit sha kine ki thaiñ na Upper Shillong shaneng. Na ka shnong Sanmer ha Upper Shillong, ka don ka lad ban leit sha u lum Shillong, kaba ka surok kam pat long kaba paka ban ïaid namar ka jingsniew bad ka jingkhim. Hynrei kumba ka long mynta, kiba tip ïa kane ka surok ki ïaid la ka ïaid. Kane ka surok ka ïaid lyngba ruh na pdeng ka shnong Pomlakrai, lyngba ka dong Rngi Shillong bad ka dong Liewlong, kaba hap hapoh ka Nongkrem constituency. Ka dang dei tang ka surok shnong kaba jrong kumba 5 kilometer tam. Hynrei wat la ka sniew kumne mynta la bun bun snem, ym shym la don kiba sngap ïa ka jingleit ud leit nam ki nongshong shnong. Wat la ka surok ka la jot rathai katne, hynrei ïa kito kiba kwah ban ïaid lait na sor Shillong ki ïaid beit, kynthup ruh ïa ki kali kiba wan nabar ka jylla. Kane ka surok, ka jingsniew jong kane ka surok te kam duna shuh ïa ka 4 snem. Bad teng teng tang ki kali kiba leit kiba wan ruh, ki kali tang kiba rit tang ki ïeit ruh, bun sien ba kim lait shuh, ki la ngat, ki la kylla shane ruh, ki la shu tan, ki kali ba kit mal tang da ki Maruti van ruh kim lah shuh ban leit. Khamtam kane kali kam dei ruh ka lynti kaba leit tang ki kali rit, ki kali heh, ki da ki phew taïar ki leit beit na kane ka jaka lane. Khamtam ki tourist sim kiba wan shang na Laitkor-Peak, na View Point, ki leit shapoh Smit, Laitlum Smit ruh, bun ki kali kiba wan nangne, ki kali Assam, lai pynjait purkom. Teng teng ngi para shnong shane ngim bang seng, ngin hap leit ban ïarap ban pynngit. Ka jingïaid lynti haba la long ka surok kumne te ka la shitom. Ka la shitom bun sien teng teng na ka liang jong ki nongshong shnong. Don ba hap pynngit ïa ki kali, don ba hap pynshim na mohkhiew, ban pyndam te ki thliew. Namar ba slap, por ba jur slap lei te ka ktah bha. Na kumne da la rang bneng ngi theh ne khurdong ka la kham neh, te por ïul por jur slap. Te da wan ki kali ba nabar lei isynei sha ki kali rit mo, kum ki to ki Swift, ki kali tourist kiba na Assam, na kylleng kylleng ki wan ki kali nangne. Te ka long ka la shem jingeh ïa ki nongleit nongwan, khamtam ïa ki nongñiah kali mo. Ka kali ka la lah ban sniew kloi, lah ban duh kloi, kata hi ngi pynpaw ka jingsngewsih long ngi ba ïohi na ka liang ka, na ka jong ka khmat, ngi ïohi kata ba teng teng ki kali kit mar bam, mar dih, kiba kit ïa ki mar rep, te kiba kit passenger, ka la don tang ka jingjia, ka la bun sien ba ki la ngop ha thliew to, ki la jan kylla ka kali. Te ban se ki hap ban pynhap shuwa ïa to mar rep, te kin pyllait shuwa ïa kali, sa thep biang kumta. Ki bor synshar shnong jong kine ki shnong mynta ki la ïohi shai ba lada kane ka surok lyngba ka dong Rngi Shillong bad ka dong Liewlong kan ïoh ïa ka jingmaramot bad ka jingshna bha. Khlem pep kiba bun ki kali kiba nabar kin ïaid lyngba beit na kane ka surok ban lait na ka nongbah Shillong, ïa kaba ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ruh kim sngew ei ei. Kumta na ka liang jong ki, ki kloi ruh ban ïatreilang bad ki bor ba dei khmih ban pynheh bad pynbha ïa kane ka surok. Bad ki nongshong shnong ki kloi ruh ban ai wat ïa ka jaka ha ki bynta kiba khim bad ba donkam ban pynheh khlem ka jingsiew pisa. Halor ka jinglong jingman kane ka surok kumne phi la ju pynleit ud pat sha ki bor ba dei khmih? Por ba khot jingïalang u MLA hangtei ha Laitkor, to Hollywood Hall to. Te na ka liang jong nga kum nongïalam te nga la pynpaw hi ka surok. Te haba la pynpaw hi ka surok na ka liang jong nongïalam pat u la ong beit ba ïa kane la dep sanction, la long la dep pynbiang te ki jingpynïaid ki ei. Te la don ka jingpynkhreh te ka surok kan sa siang noh. Te ngi shu shaniah noh ha kita kan. Te da la ïaid kham hadien snem te ngi la leit, kham katto katne bnai ngi la leit kynduh biang ïa u MLA ha ka long ka jingkhot long ba bun sien kha kha ju khot jingïalang ïa ngi ki rangbah shnong jong ka Pomlakrai Pyllun shane ruh. Te haba ngi ïakynduh ïa u ngi pynkynmaw ïa kane ka surok. Te u pynkynmaw hi ma u ruh ba ïa kane yn sa trei noh shen. Te ka dei ha kata. Te ka kat ha kine ki bnai ba la lah pat don na ka liang jong ka department PWD ki engineer kiba la wan ban thew ïa kane ka surok, ki la kynduh ruh ïa ki trai jaka. Te long ki ong ban na ka liang jong ka department pat kam kular ei ei, kam ong ba kan sa trei noh, kam ong hi ruh ban kumno kumno, ka shu ong ïa pynkhreh, don bok kan ïoh. Te ngi pat ngi shu shaniah beit hangta. Ki jong shnong hooid ngi la ïa wad ka lad ka lynti kumno ban sha kita ki bor kiba heh kum uba dei peit kum MDC ne MLA. Hooid u la ïohi hi da la jong khmat u la ïaid lynti ne kaba dei ha ka por election ne haba u la jop ruh u la ïaid lynti, kane ka long ka lynti. Ka dei ka surok PWD hynrei ka la sylliang pat ka la jan long ban kum ka surok highway hynrei ki lynti kiba ïaid ki tourist ki kali bapher bapher kiba trei ha kino kino ki department bapher bapher ki ïaid lynti lane ki la ïohi hynrei u nongmihkhmat uba ha khlieh ruh u la ïaid lynti u la ïohi. Hynrei ngi la pyrshang hynrei haduh mynta ruh ka long kumne hooid la ong ngin leh ïa kane ka kam hynrei haduh mynta ruh ngim pat ïohi hynrei na ka liang ka PWD ruh ka la wan thew hi, ki la wan thew hi trai jaka ruh ngi la ïakynduh bad ki la ai sngewbha bad kita ki jingai sngewbha trai jaka pat ki pan beit tang da ka kynroh. Kata kim don jingwit na ki liang ki nongshong shnong kiba dei hangne poh kiba shong hangne khap jan lynti surok ban leh ïa kane ka lynti. Hynrei ngi na ka liang jong ka shnong ngi nang mut ban kan trei noh hynrei haduh mynta ruh ka dang long jal jal. Kito ba wan thew kito ki engineer ong napoh PWD nga la dep pynkynduh bad ki trai ïing hi ki trai jaka ki trai ïing ngi la dep phah ap lypa por ba ngi la ïabuh ka sngi te ba kin wan. Te ki la ïakynduh bad ki trai ïing kito ki trai jaka kiba markhap markhap surok. Te ki ong ban ai. Ki ong ban ai te na kato ka, na ka liang jong ki engineer na PWD ruh ki ong te ba lada phi ai jaka ngin ym ai, te kam dei ba ong don jingsiew ruh ka pisa hynrei kin pynkynroh. Te ki la ai kylluid mynsiem. Te namar ba shane ka surok ruh ka la kam da dei eh ta kaba don ki jaka jaka ba khim, te ba bun hi dei kiba la kylluid lypa kiba la ïar lypa ka surok te ka la ïoh khlem da ktah ïa jaka ki riew shimet ruh kan. Te ki don tang kito jaka ba khim ba khim kiba ktah ïa jaka riew shimet wat kito ruh ki ai kylluid mynsiem. Te ki ong tang ba la pynkynroh bha lei te ïa kata ngin ai beit jaka haba wan ka surok namar ki la sngewthuh te ka jingjynjar jingsohsat mo te ki kloi ban ai. Wat la kine ki artylli ki dong jong ka shnong Pomlakrai ki long kiba la kloi ban ïatreilang bad ka sorkar na ka bynta ka jingmyntoi lang jong uba bun, kynthup ruh ïa ki nongleit nongwan. Hynrei tang ban maramot ïa kane ka jingsniew ba mynta ruh ym don ba phai khmat. Kumta na ka jingïohi ïa ka jingshitom pat ha ka leit ka wan jong ki paidbah, ki nongshong shnong bunsien kim banse ban ïa mih paidbah hi noh ban maramot hi ïa kane ka surok. Te naduh ba la shimti pat nga ïa kane ka kam rangbah shnong te ngi la maramot lai sien. Lai sien te shisien ngi leh hi da ka bor paidbah, ngi pyndap khuldong hi da paidbah. Te kaba ar sien pat ngi ïa leh da ka dkhot committee. Te ryngkat ka jingïarap da u MLA to khuldong ba leh da dkhot committee ta. Te kane kaba mynta pat ki dei kiba ai jingïarap na ka liang ka truck association ban pyndap ïa kane ka surok namar ba ka la isniew palat. Te dei ta kata hi. Ka jingsniew kane ka surok kumne trai ka dei la katno snem mynta? Ïa ka jingsniew kata ka la don beit kumba 8 snem ïa la don bha. Namar naduh tu rangbah shnong ba la khlad noh. Te naduh ka rta jong u hi kane ka surok la siang te ka dang long beit ba dang siang tang shisien te kham pat wan leh repair ïa. Te ngi shu repair beit kumne na ka liang ka shnong. Te tang dune khurdong ba wa ai jingïarap ki briew beit, wa ai jingïarap kane ka association. Bad kumta la ka liang ka shnong ruh la lai sien ngi la pyntrei ïa kane ka shnong da ka bor jong ka executive committee. Ngi la shu pynthied hi kine ki shyiap ki maw, ki shyiap ki maw tang da ki Bolero. Ngi la pyndap la long la lai sien. Te ruh mynta kane ba ngi dang ïa mut ban trei kan long saw sien. Te tang kane na ka liang jong ngi ka shnong te tang da ka executive committee ngi la trei kane. Teng teng kito kiba don ha ka bor lehse kim ïohi ne kim don jingtip ïa kum kine ki jingeh jong ki paidbah. Kumjuh kaba long ruh ka lad ban weng ïa ka jingeh jong kiba bun balang. Hynrei lyngba ka jingshim ïa ka kabu halor kata ka bor jong ki nongpathai khubor ban pynsngew bad pyni kita ki jingeh bad ki jingai jingmut sha ki bor sorkar. Kyrmen ba kane ka khubor kan long u synñiang na ka bynta kiba bun balang. Ong shane.